Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Unang yalam kalyang persya u Rahul Gandhi uloang baki samla pule ki yakhi ya ka hok jongki bat ka sorkar ka thombor penbanya ki habakren ha ka jingelang baki nong thok khobor ha ka sni balang ha ka office trekam jong ka seng congress ha Delhi u Rahul Gandhi uloang ba karukum ai jing hikai ha kari kala hikai thok hapo ka jing sanchar ka bamenta da ka bakan tho ya u dharmendra pradhan u menteri ka tanat pule puthi ka sorkar pedeng uba Bamsap bat ubamla bande u Rahul Gandhi ulapin kesan biang ya ki jingdawa ki jong u ba u Pradhan ude ban no ya ka kam jong u kisamla puli ki dawa ban no kam ya u dharmendra Pradhan kade ki jingdawa ka bade hok u Pradhan ude ubri uba Bamsap bat ubamla ban le de ban weng no ya u laong u Rahul da ka babanjur ba u Pradhan ude ka dak jong ka jingklumar jong ka ni baro bat day ban weng no ya u ula keno ya u menteri ka tanat pule puthi ba ula penhiar ya ka pule puthi hakari ka balang ka wei na ki banan kamtam da ka babu i ki jingkhen jing dia u Rahul Gandhi ula kam ba omduna ya ka shispa sanpu Sien ki jinglat tu ki ko Jingkylli ki laja hakini ki shipos nem baladep kram kanu kanu ka jingket kli shispa sanpu Sien ki Jingkylli ki lalat tu ha ka shipos nem kani ka kam kalakta ya ki klur ngot ki samla puli hindre kam shum ladon kanu ka Jingpynrem ha ki mukot duma ki baidei ba ka jinglat tu ha ki ni ki shipos nem baladep laong u Rahul Gandhi haba khenya ki jinglot jingsep ha ka shisnem na ka banta ki samla puli ki balet sha hikai na ka banta ka nit ha India kalong shi pon lai ar lak klur tingka u Rahul Gandhi ula kam ba lajan yaringkat bat kamang tingka jong ka puli puthi kabashi ponsau laklur hakashi Snem kane kerukom trekam kadei tang nak benta ki bariuspa ki baduk kim don jaka haka loong Rahul haba kershani ki beipat ki jingdawa jeng ki samla pule Rahul Gandhi ula dawaru banle da kabating ye ki he pulit ki bathombor ki samla pule ha kanong ba ha kasi ningkong haba jubab ya ki Jingkylli jong ki lat pathai khobor halor ki pulet ki bala thombori u ha kapor ba penlong ka jingya khi ishabar ka yengsa jong menteri rang ba do kari Narendra Modi ha ka sibar u Gandhi u laong ba da pendet jingmut ya ka jingsha thombor persha ya u kalong ka burom ya nga banla banlong ka sur nak benta ki samla puli ngam tho ya ki katu kat ni ki jingsha sho ni kumno la le janga karukom le jong ka sorkar yanga kam don jingmut ki jingdawa bat kalawei jong ki samla pule ki long ki badon kam ulaong